ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Dangshan da ki spa angut ki mender nakari Bangladesh ki balawan rung bean siya pa upo sam jong ka Southwest Khasi Hills District kila kathong ya ki trash nong hakasnong borsora bat hasaw number kat baki dangshong da ka tuk arshaka hagani ka jingjia ki trash nong kila lat pet da ka side na kikti jong kini ki menderi Nagalyang jong ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District Unit kabas ngokia ya kini kajing sya thambor kabo jujia kha hakishnong khapo jong ka Southwest Khasi Hills District Unit haga khan reu tarik ubna nailor arajar arpuway kalalai ban pensngo hakmat jong ka Deputy Commissioner ka Southwest Khasi Hills District Unit ka kong karamai kharkongor bakan shimkhia bat bante elakam ya kini ki jingjia Katkum kajing pensengau jong kaseng hakmat ke Deputy Commissioner kajing wan rung lailo jong ki menderi na keri Bangladesh kalong haki benta jong kasnong balat kasnong maupelun kasnong borsora kasnong nonggiri bat haki wei di ki benta kaseng kalaong bagani kajing wan rung bean jong kini ki mender na keri Bangladesh kalabu jingma yaki trashnong ki basyong basa haki benta jong kathain kapon ya kenduk jong im tayo UEDC de nilai pun senguru ya sibun kimat ki bakta ya kasong suk songsan ke bede ha kini ki dong bordar jong kene ka Southwest Khasi Hills District nadu balat ter syadu nongjri nomor ba kuma kajulong ki than sethi sepo bordar than bordar ki jumi nakapor sekapor ki huri hura lane ki kenrum keram ki bakta ya kasong suk songsan lengba kajing yolat jong kini ki breu ki ba nabari lane kita ki Bangladeshi ki ba rung lengba to ka fencing let's say ki rung tu na kini ki jaka bakilat banwan si kini ki than nomor ha kini ki tayo baladap kaladon ka jingwa rung tu jong kini ki khar bangla palat da ki spangut ha kini ki than bosora nongjri akaba kila syok pun mensau ki katu keningut ki produk prosnam jungi bat kila yor ban penjot pun pra ya ka we kali arsakal ni ka bai ti ki ba kum kini ki je ha ki than bat om tang kini nakopor sekopor ki por ki ba ki snam ki baladap kila jus ngila sakhi ya kita ki jing syarak bor jung ki produk prosnam jungi ki syarak ki syarak sepo Bangladesh te denak ta kadaw ngila ya keren ngila pun sngo UEDC halor kini ki mat bangi halor kini ki benta ba ngila kentu ba ka district ba kadai ban ki bor district kidai ban chimkhe nomor bangi UI ba ya kata ka jingrung lan jong ki ban yo sngoru ba kini ki khar bangla ki yo rung da ka basuk ha kini ki thanjungi don ru ki bong ba tang da ka basu ai we lane atli ki siar ha kini ki sipai BSF kila yo ban rung nomor ngi sakhiru ha ki snam ki baladap ba kini ki khar Bangladesh ki yo da kabasuk wat ban wandi ya ki dokha wandi ya ki siar wat syadu sepo jong kayo nongjri te ngi kwa ba Kebor district leng ba kini ki district task force ni ki district level team ba kin simkhe ka benta jong ki khang ban lap ya ki ba kum kini khamtam kini ki ba nabari ki ba yo ban wanrung tu hapo kani hapo ka district ka jongi ba ki don ru ba ki breu ini ki khar ki breu na po sipo bangla ki olat wat ban wan trei ha ki kam ying kam samru te ki bakum kita nakaling jungi nyum kwa ba kani ka hapo kani ka district jungi khamtam ha kini ki jaka bordar ke bajumi kini ki kunrum keram na kapor sekapor ngi kwa ba nakaling ka bor district kan kentu bakan don ru kani ka jinget relang hapdeng jong ki pulit bat kini ki sipai ya dak kaput ki BSF nomor ngi bakadon ka jing ba kini ki BSF la ka jong kar kom trikam ba kini ki pulit kidan la ka jong kar kom trikam kadon ka jing per nak ta kadaw ngi la kenturu menta UEDC ba la kumno ba kadi bendon kata ka jing smutu jingmut ka jing trelang hapdeng jong ki pulit bat kini ki sipai ya dak kaput